Lay Pibaro, Ginigilong Kikubor, Bamtakasni. UMLA Ganot Shillong Constituency ba Adelban Nongrum Ulalit Ban. Yakundu ya Umentri Katuna General Administration Department GAD ba Skothanes Sotun ha Secretariat Chamber ha Kasni Pale. Kasanturik Urimpang Arajar Artandriu. Ban yakran halor ka jing e ba jingdan kam ban chna thamai ya ka Meghalaya House ha Velur kablate pat ba kum ka Spring of Home. Uba nongrum ong bagate ke Meghalaya House Havelur kalong gejaka ke bakong sanbha na benta ki ba Meghalaya khamtam e iktu ki belit sha sumar haki hospital bapher ha Tamil Nadu en raymenta ke building kala rim bat kala duna ha ke jingyaram ya ki ba. Ulapen pau babun na kinong shnong Meghalaya kilet sha Velur man la usnem ban sha sumar haki jaka sumar ba ban shu ka jilla kadang dontang ka wutei ka Meghalaya House ka blate nadu bun snem mensha. UMLA ongru ba ka jingdan briu ha ka Meghalaya House kala nang bun bha mana kapor rika jaka kala duna ba ka building kala rimbha. Kumta ka don kamban bu no iya ka jingtmu bante da ka building thamai ka ba khamhe bar khambiang. Ula kedau ba ka jilla ka diban ai jingyarap ka bapura yikinong pang bar kipat ba ki belit Shavelur na marbabun na kilong ying baduk ki haban syong ha ka Meghalaya House kan reikim yo benta pura na marka jingduna ka jaka. Ha ka jingya kundu bat umentri GAD uba Edelbert ula kentui ka sarkar jilla bakan shimkya mador halor kani kaman bat ban sedang no ya ka jingya lang bat jingya penbet ban pen ulong ya ka project shnat mai ya ka Meghalaya House. Uloong balada ka sarkar jilla ka shimkya menta kanong ka jingirap ka bakraw ya kipat ba Meghalaya ki belit sha Velur ban sha sumar bat banyo ka jing shakri ka bakhamba. UMLA ulapan pau bakani ka Meghalaya House kalong gadak jong ka jingirap sarkar ya kinong shnong ha jilla shabar kumta ka don kam ban penbha penhe bat pinjanai ya ka jingirap. Ha ka bakut ba Edelbert nongrum ula kerpat ka sarkar jilla bakan ne kloy ban shimya ka rai halor kani ka kam kanang ba ka Meghalaya House Spring of Hope ha Velur kanyo ya ka building thamai ka bakham pa ka bar ka bakham yang na ka benta ki pat ba. Matangawan ya kelu ye JD Minister is Sostenus Sotun. Ngawan halor ka nongren jong ka wiki issue ka bangalan dapat pau manakani banon po Velur ngalit am taban sha sumar ban Jacob bangalit ban syong ban sa apo Meghalaya House ngalai ir jong ki khmat ya ka jing nongkam ba kumlo ban wanra no ya ka new building reconstruction of a new building kalong padok ka wan thi po Meghalaya House namar kumba kalong ni ka present old structure kanum la ya ka ban kata ya ka requirement jong ki nongpang mar beli ka ko pakai mau ta house nem mau nak ni last autumn session kani ka sunrise session pada macam senam ala bu kecingkeli hau Minister Muton Brom nakta ula jubab halor ka jingkeli ba arjar aku saw ban arjar sam kan nungut kibelit ban register nak mata ban yo cakap po Meghalaya House ti lapan pau laba jubab po dan ar spa pra but kumbashi spa kan ar pat kisah kantai hau juk senam arjar saw arsan ti kan ni kalong kajing dunong ba kajing sus ngai namar ko bang apit ya ka condition jong ka building du kalong very pathetic but kala long ru depalated mo ka ba la dokam kerki namar kajing senjor kajing tor jong kini ki jong ni ka old structure ti de ro ta nong rem ngawan bani kendu yo Minister ban pen mau ya kajing keli ka ba kali ba hatu ka government kadon jimut ne ban increase ya ka room the kajing jubab hakti por kalong ba the government has initiated to come up with a new building structure tidi halor tak nongrim jabang adon kajing government but ngamngit rupa dak haktian ngalawan bani kendu daladi yo Minister in charge ban yo smo kumno kalong ka status halor ta ka kajing shim kajing yai lenti jong ka government ka ba ladap shim ya ka benta ba kumno bakin one right ta ka new structure ti dari halor juga nongrem ko bang asmo kumu wena preki amali responsible representative kam so hoi ngaran po position gar por yo bangin kentho ko porin persya ko porin habiro ko por ki hapan ai jemut por ki hapan pepauru ko bang pepau manta pa kloir ko bando sinyang ka scheme asu diplopi namtip la kasha namsha guidelines henry namdon pada kumoi anam tak tulok bang adon tani scheme bang next camp bagi pai ba jong constituency ken song sarong
tinong so benut nama kani kadai one time kamdai manusian but kani ro pun mau ba kamdai ba lesing up hadu banda don tagi beri papang ko constituency de kani ngale kerteng jong chai pagriu kani ngale kerteng jong citizen jong state but kanong ru ka jingsaro ya ka constituency kapala sei nga bangaru masukwa ya kapan don bata hagaban contribute di na kapata ni ka makiaw sumat ka makiaw sa po bilor kadai bitik specifically kadai bitik tampi papang kamdai kung kiwi pat ki bilor often kung kiwi pat ki makiaw kiwi pat ki banta ki on state of India makin baboni kilit na kapanta ki ban spend ki holiday time ban spend na kapanta ki sightseeing barkom ta terter tiga mekhlaw sa po pero ka ditik ta ta pagbastom tini lor ta nong rin makwa ban pagpaw amar ngado ni ka ban jubab ban ai ki jubab siya ki real name siya ki real account ki fake account ki fake name namar kalupor ya ka bangin siya pagpaw ya kiki ijing kanto kabang lai amar ngai bakim sotho ya ke ijing tumo kabanga adon ya kaban terwa kani na smo kiram na kabanta laga jong constituency bar kham tambe tim padon kata ka proper health care po still jong den mar kada wa mga kumong ikmat babon ru klip on wa jing smart spo bilo hospital tide ro ta kanong rip kaba ngawan ru man pa bangai ru ni jing start ngai ru jing start abang la pa jing terwa la pa jing tho so di department nebo Mr. in charge ngai ya jing start joka department lakan priang kita jing terwa dengan kentai tindre na tengah sudai hidup ba kumui na pring hikmat pandai halo kani ga mekhala haus smart ba ya dong kam kerki kamdai jing kwa asli ban mau kele ro ta nong rin pangala bu jing kerpa jing di Mr. ba subha pin do kerki mata kan ba ram dot ko structure ka bagi pan lesi ki pat terwa da ba jing tho so di department nebo Mr. in charge ngai ya jing start joka department lakan priang kita jing terwa dengan kentai tindre na tengah sudai hidup ba kumui na pring hikmat pandai halo kani ga mekhala haus smart ba ya dong kam kerki kamdai jing kwa asli ban mau kele ro ta nong rin pangala bu jing kerpa jing di Mr. ba subha pin do kerki mata kan ba ram dot ko structure ka bagi pan lesi ki pat sedang ya ta mai makin provide close facilities of the wifi makanya long jing dong kam tu ki nompang ki batia ki benai da ki snap ki kani ga mas ko pen mau ba aju upor nakwa ya kapan ui begini ne ya kata kentin ke spring of hope mo ti ngampua ru bahkan mo ki kwa ne spring of hope kamde bahar kala man kata source of sorrow ti ro ta nong don ko jing ne on ko jing kerman mo ngai du Mr. Ula tempau ba la keren ya tadi dia marnis kami lu ke place ru hanika session maka nong ru jing kerman khantam ya nampang ba khantam ru ka purom ya ka jelahi bro pi ko mau pau tan kan poi art we glor something ti ba ka ba sutanat kalong ba ila patai ba kandon ru kata ka room ko bala poi siki lai po sau po room ti ba kani kalong sisa ka jing ka badai ba ai jero ba min kamero sisu kadai dang lai ya ka kam ba kiki ko one into reality